Kaseng samlash nong Mawkyrwat haringkat kajinget reilang bat ko office jong ke Deputy Commissioner Southwest Khasi District ha ka khandai tarik uno opera kilayo ban Pynlong ya kajinge ko thei babriu bat rangkin sai jong ke Southwest Khasi District kum shibenda ban rakhi lekmen ya kajindap sangpus nam gejala bat ya kani kajinge ko thei babriu bat rangkin sai kila Pynlong hamadan jong ke Nativity School Mawkyrwat ha kani kasngi ka long shisha ka ba isyong kun lemba kajingwan sakhi lang de kipat ba jong kani kathan ha ka ba kila don hadu khat sangut ki thei babriu bat khat sangut ki rangkin sai ki blawan me shimbenda ha kani kajinge ko Miss but Mr jong Southwest Khasi District jong snam 8,000 ya ka nam thei babriu ne ka Miss Southwest Khasi District jong snam 8,000 la yo de Miss Lapynhun Dkhar but ya ka first runners up la yo de Miss Ibadan box imli kadba ka second runners up at kala late she Miss Amanda Palesisha Kurbas im naga benda ka nam rangkin sai jong Southwest Khasi District la yo da u Joshua Fort Long Seat but ya ka first runners up da u Nobelsons im yang but ya ka second runners up at la yo da u kin pham lang Long Seat ha kani ka chanmit hadin balayo ban pinkut ya ka benta jingjit rang bat thei babriu na kaleng ka seng samash nong kalayo ru ban pinbirnya shu limba de kijingwa jingtem bat kinong shat na ki samla jong kani ka dong jong ka than Mawkyrwat